Kanay ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor man ta ka step ka apo atrik uno pra kilong. Pentip umintri ka sarkar peleng u Jagendra Singh Shekhawat Bakari India kala keu ba ha ka economy bat kala poi menta ha ka kadang ka basan ha ka perthei boro kuwei. Pentip ka mentri ka koi ka khia jong ka jella ka kong ampuri lingdo ba ka jingpang covid batmai balatip kum u JN.1 kam da long than ka jingma ya ka ri ni ka jella. Poi ka jella meglea hadu nyopu ar poin lai pinyo nak sispa hakari borok kuwei halor ka jing petrai kam ya ka jal jivin mission hakari bar hakasin ka basan pelong ka nong tulu eri Pharma Association ya ka ri kunai Latin Rai Festival ha umden riboy district ka khubor ka babnya Menteri ke Sarkar Peleng u Jagendra Singh Shekhawat ulaong baka jingla jongkari India banyada ya la ka lariti lembat ka jingtip tenrai la ka long hagari ni ha ka perthei kala penkiu ba yu jingero bha na baro ka perthei ha bakran bat kila perthei khubor hanong ba New Delhi ni gisni u Jagendra Singh Shekhawat ulaong ru ba ka jingla banyada ban penne pensa ya ka wa ganga hagari kala long ka burom ka bakrautam ha ka perthei khamtam hapo ka jingelam jong menteri rang badu kari Narendra Modi une menteri sarkar Peleng ulai thu ba kari India kala keu bha ha ka economy ba kala pai ha karan ka basan ha ka perthei borok we bat shan kan sakiru syaka kadan ka balai ha ka perthei borok we ka menteri ka koi ka khia ka jilla ka kong amperin lingdo kala ya thu ba ka jingkiu jong kibayo ya ka jingpang covid batmai balatip kum UJN.1 hakari kam da long than ka jingma ya kari ni ka jilla kane ka menteri ka koi ka khia ka jilla kala pentip ru ba menteri ka koi ka khia jong kari ula khot ru ya ka jingelang haloru ni khunyang jingpang batmai bat ula ya thu ru ba uni khunyang jingpang unde dei than u bakta hadu kata bat benrap ru ba ka jilla megela ka bayang lut ya kilat ai jing sumar la kilong jingthia ha ki ICU ka jingbiang ki jingdon ki oxygen supply bat kumta ka ni ka jingpang ka numla bang kata athan ya ka jilla na kaliang ka kong amperin lindo kala kertu bat kerpat ya ki bro ki badon ya ka jing song shitom hakamet bakin shim khia ya lagi bat ban sumar baru khanang ban light ban ben saphyang ya ka jingpang ka bos nsha jong West Coast Hills District kala nang pengklan shu ya ka Viksit Bharat Sankalp Yatra daga ba kala penlong ya ka campaign jong kani ka yatra hamadan yele kai jong ka athya bari hining kesni laidon lang hagani ka campaign da UMLA ka Rambra Jirngam constituency u RG Momen kum u Kongsan ha ka jingslan lang u director ka DFS New Delhi u Katikeya Mishra u deputy commissioner ka West Coast Hills District u ba Jared LSN Rights u block development officer ka Motion Road CNRD block u ba H Kharkongwal lembat kiwe kani ka campaign ka bala pelong hin kesni kala aya ka awareness program halal ki scheme ba fair jong ka sarkar berkala pensam ru ya ki khusnam ba fair lemru ber ka jingem mut jong kipat ba bat ki officer jong ta prepare ban batai bat pentip ya ki scheme prepare jong ka sarkar Unang alam ka seng Kongres jong ka jella meglia bat ubadeiru UMLA ka Gambagre constituency usalang isang ma ula ka no yak sarkar jella khamtam ya katna puli puthi jong ka jella halor jingbon ki khna puli ki ba ino shiten ka jing puli bat ka bala penpoi syak kadan ki ba kham shatrai hakari halor ka jingbon ki ba ya ki jing puli shiten por usalang ulong ru ba kini ki khna puli ki ba shiten ya ka jing puli ka jongki kinlong ka jingma ya ka imlang ka salang na magini ki khna kinsale ya bun ki kamsneu shushu usaleng ula kenturu ya ka sarkar bakan simkhia ya ka ni ka kam da ka bakdo ba ki khna puli ki de ki lawe jong ka jilla uni UMLA ka Gambagre ula banrap ru ba ka jingkeu jong ka jingdan ki khna puli ki ba no ya ka jing puli ki jong ki shiteng por kan penkeu ru ya ka jing kudu kam jong ki samla ka jilla ka Deputy Commissioner Excise East Coast Hills District kala penmena baka absent terik menta ubnai kendai ka dry day ni ka sngi kong kiat habaro ki jaka jong ka East Coast Hills District na ka daw jong ka jengrekhe ya ka sngi Christmas kumta ka ni ka office jong ka Deputy Commissioner Excise East Coast Hills District kala batha ya baro ki bonded warehouse ki dukan dikiat ki bede ki IMLF off and on shop ki homemade wine licenses ki wine bat bar licenses ki home delivery licenses ki canteen bat baro ki outstill di ban khang ha ka ni sngi ka absan tarik uno pra arjar arpulai kani gade ka Akashwani Shillong ka balam shipi ya ka khubor
Ka jela mengelea kalapoi haka kedan ke bahli du jong baro ki jela jong kari ban pentre kam ya ka JJM ne ka jal jivan mission haka ba ka ne ka jela kalapoi hadu nyopu ar pon life nyo nak shispa ban pentre kam ya ka jal jivan mission haka jela nagaliang umintri rang ba ka jela u konrat kesang ma ulapen pau ya ka jing sokmen ka jong u halor ka jela ban pentre kam ha ya ka ne ka skim jal jivan mission ban ulapen tebru da ka jing sorong ba ka jela mengelea ka ne ka jela ka bobontam na borok ki jela jongkari hakabai de ban pentre kam ya ka GGM shosho une umintri rang ba ka jela meglea ul ongru bahagi ni khiniat por ka jela kan sapoi shispa na shispa ha ka jing pentre kam ya ka GGM ha ka jela kumjuru umintri katnat PHE Markus Marak ula penparu ya ka jing snoshem ba ka sorka jela kan sala ban penpoi shispa na shispa ha ka jing pentre kam ya ka GGM ha ka jela une umintri katnat PHE jong ka jela ul ong ba ka jingla ka jela banyo ya ka ne ka kedan ka de ka jinga trelang jong ki nong song snong ka jela bat baro ki bedan benta ha ka ne ka kam Markus Marak ula ong ru bada ka jinga trelang ka sorka kan sala ban pinbiang ya ki umbam umdi syabaro ki nong song snong jong ka jela ka megla e-present application kala yo ya ka khusnam ka bahakli do ha ka 8 e Northeast Award arajar apply ka long ha Royal Global University hagati kani ka jingyo ka jala megla ya kani khusnam kani ka jingtrai sitom jong sarkar jala lembat ka National Informatics Center ka bala pentrikam ya kani ka app ha ki jaka set along bat ki correctional homes laban ka ba kani ka project kala sedang ha kani ka jala nadu ubnai yayong jong snap arajar khapra hasilong jail kum ka piloting site ka bakentup ya ka e-prison management information system nang tadi ka National Prison Information Portal ka Kara Bazaar Portal showcasing inmates products bat ka Pan India project ki bayarap banpha ya kidata syabaro ki jaka jong karim ka Longtulu Eri Pharma Association ha kasien kebasan kala pelong ya katamasa balatip kum kari kunai Latin Rai Festival ha kasnong umdan kabadan Hariboy District hinan kasngi ya kani katamasa la pelong na kinongrep kibari ya kinyang renya jong kasnong umdan kabaki don jing mu ban pensa ya kani kakam ban penkiru ya kani kakam omtang ha kani kathan henry ha kajela bat kumjuru ha kari la pensyong kun shushu ya kani katamasa na kijing shat bat kijing Latin Rai ki bla penkiran san bat aru ya ki khubor halo ki jing tresh tom jong ki nongrep kanyang rendia kanang man penne pensa ya kalariti ya kani ka tamasa lawan ne simentalang da usembut menteri ramba ka jela uba prestun tensong kum kongsan ha ka jingdan lang UMLA ka nongpo uba medal bonds aim kum kongsan benram ka India kala job ya ka South Africa dan nyopu praran ha ka jila ka one day international cricket ka belalong hilin kesni hapol South Africa ka India ka bala sha tiet ningkong kala tiet aspa kandai punriran balhap no pratli ki wicket ha ki sanpho tli ki over ubatiet bon na ka India ude usanju Samson ubala tiet shispa praran na ki shispa saw ball bat utilak warma ubatiet sanpho aron na ka nyop ball habawan be ya ka thong ka South Africa kala la ban tiet tang aspa katharan balhap lut borol ki wicket na kisapusan ponsan over ubatit bon na ka South Africa uday utoni di Zozi ubatit prapweron but ubakul bon wicket na ka India uday Arshdeep Singh ubalakul hadu sa wicket ya ka khusnam player of the match layo da Usanju Samson but ya ka khusnam player of the series layo da Arshdeep Singh Kasigol balathep da Urenjoinwell wat de galabyang pura ya kapok se Sport Club Banra ya kanam lalu ha kalimpung ilakay Second Division Football League balapnyat da ka Shillong Sports Association kani galawan ulong hadin maklala ban pilin no ya ka Motor Sports Club da Sigol not helen kesni ha SSA pulu But hagan ni kajing yakun baro arkikin hun kila persang banyak kunting e na lu kabasdang henry kimsi mala ban tap gol hadin sitang genta kapok se kayo ya kakabu kababyang ba na kabanda ban pinki jar ningkong e limba urin joinwell ha kaminit kamalay puar wala ka motowar kala persang ban pinpai henry kimsi mala ban pinulong hadu kabakut kajing elakay bala haban mat ya kajing syarem limba kani kajing job kapok se sports club kala korea kakusnam pisa kabalang sanpo hajatin ka ringkat bat ka trophy bat ka motowar
Sports Club kelayo ya ke song pisa ke bolong Afsan Hajar Tingka bat ke trofi balasam da uba bantai do lingdo MLA ke mau kono konstituensi ko Mukongsan ringkat uba Bright Stirwell Marbenyang MLA ke Maulai ko Musimbul Kongsan ha ke jingdan ringkat uba Charles Pingrove MLA nong Thmai ki nong yalam SSA bat kiwe Katu ke khubal ke lakut ke bon cepi na ke studio jong ke Akashwani Shillong bat sakin ya pon saya so bat ke Delhi station na ke bentar khubor hak tin hindi bat bur pa khubor hak tin pareng kane ke dai ke Akashwani Shillong